Ka Jingther jong Lapbah ka bala neru da ki kenta ha ka step sinya jong ka khat nyau tre ku chliu kalwan ra ya ka jing Shlei ka bajur ha ki babun ki benta jong ka sor Nongstoin ka jingjur jong slap kala pin Shlei ru ya ki wa kata ka wa nong ba ka wa nong den ha ka babun ki yeng brio ki badon ha ro jong ki te ki wa hapo ka shnong new Nongstoin ki ladap bat kum juru ha ki kato ka ni ki benta jong ka shnong te saw Keladon ruga Jingther kendo ha bibun ki benta jong ka West Coast Hills District baga jing sha tap ki surak ka blaktaru ya ka lekawan jong ki pajba.